Shubor nakaslem jong unongsan hima. The National People's Party galarai ban pha yu MDC ga mauplang ding yei ba lamprang bla ban chimti kerdan kum ulampang ke yeng dorbar Khasi Hills Autonomous District Council adin bu lampang ba menta ba penyait sings em la ino yakne kerdan nag benta ban chimti kum Deputy Chief Whip ke sarkar MDA hayeng dorbar thawan abayathu ekani ba penyait ubadai MDC ke NPP na soring kham Badu MLA ka Mauring Keneng constituency ulong baka parliamentary party jung ke NPP ka badan nyongot ki MDC ka dep pen scam ban pha yu ba bla nag benta ban sha jit kum ulampang pat nagaliang ki khot ka United Democratic Alliance ka KHADC kinse kendu lang ka laitrik rumpang ban Ukraine ya kani ka phang uba pnia ulong ba din ka jing ino jung u kum ulampang le ne chairman ka KHADC Keladon kejing terwa ke balapha syaulat lingba ke Tanat District Council Affairs ban bu tarik ban pelong ya ke dorbar ban jit yang chairman bertemai. Buram ya i Chief Minister kumjo i hasokar jalan tanpa job i kuntu nak ketika kam kum MLA jong ka Mauring constituency nak kalian ke jong ka government kila notify but kila ai ka appointment kumu Deputy Chief Whip jong ka government assembly but nak kalian jong pediang sumpai kata but ya lang pada sokar khamtam nak mental wanra sokar ko khlain to bas scam hakiki sistem barangsa ka government jong ka MDA kumjuru bangan nang yo ban ai ka ji shakri babhatam yiki pai ba ka khalai mo ka constituency haki benta ba pher khamtam hakaroi ka par bat kiwe ki mat bat kumjuru kiwe pat ki parlok MDC ki badan lang hantai na kalyang yatai ki bangi dan lang paro lai phomut ya ka jing yatre lang ka jongki hakini ki arsenam duna ka bangayo ban bat kum ucaman jong ka council ya ka babun ba ki issues ni ki mat ki bangi ju akren po house la kalong kapor kenta keli lada kalong hakapor ba wanra ki motion ki resolution but ki jia tai ba pher kadon shisha kata ka jia trailang ka jing wanra ya ka yeng ka ba don buram ka yeng ka ba ya pe ya denti ha ki benta ba pher ngaso ban pen pau ka jing ai kublei ba somo ki parlok MDC habi de ba kata ka ba ar pan hakabede bakani ka jing ye no kam ka jongi hakalai phuwe tare kamdan na kawi pa kadaw re ka debi tang na kadaw ka jing ya penbai hapo ka party jong ka NPP na trai kumba phitip dangshen ni dang job ye kani ka MLA election na po Mauring constituency but kumju na po moklang ya ka ba iwe ni ki candidate jongi ibalong ru MDC bala south term hang tai pok KHDC ba lamprang bla ya khun lang ke ni ban chen hin rei lempoi ba chaka thong jong ka jing jong te na kan mau ka artarik bangi yo ka result apo pulo na trai we na padeng jong phi nang ni kili ba bu jikli yang ba hato phin IT no ya ka kam chairman sei ba bla te ka jubab hi ka jong ha ka tu basingi ka long ba nga da ka jing kluit men siam la da dan na kanunu ka jing penbaik na kaliang ka party bat ni kinong elam jungi ngin ko ngu bat buat ya ka jing penbaik jong ka party te tang hadin kat tu kat nipor la dan ka jing ya kendu ha pedeng ki MDC jong ka NPP bat nila shim be ka we ka rai ba na kaliang jong ka parliamentary party committee jong ka NPP ni dan nyongot ki MDC ba kanu ka rai hi ka jing penbaik ka ba ki he jungi ki ajimut ngin pediang be kata te dangshen ni la yo e ka jing ajimut na ki he jong ka party na du chief minister belong national president jong ka NPP deputy chief minister belong vice national president ba kila ajimut ba ngin yo ban accommodate na ni ban penrung no i ba bla hang tai po KHDC kum chairman te ngi ru da ka siam makloi da ka jing kemen hi kum yo parlok bagi trai lang kum si para hapo ka party tingi pediang ni kata ban nasim ni karai ban IT ya ka resignation letter haklai putare bat ya kaniru la pendip hakikat tu kan isi ya i chief executive member CM ba titos bat hoi ni takwa ban kendu i tu kisi namar ba ka daw bam lakyat
bagi dan pada incumbent pemkoi ingin melaksu banyak kedua kumka parti dengan laksu lay ban ai no ika resignation letter hai deputy chairman batang hatu kasih hilang yang ni ka resignation letter but minin lapoi ka city na council support DCA department but na DCA mene iyo jingtip ba kalapoi support Raj Bhavan ban pan ya ka ban bu eka sngi le silanu ban jet yo chairman matmai ban ngaso badang shen letak ngadang mi na kamla jo chief minister balada ngambakla ka notification kala mi ya ka ba le se hakasi new tarik kan sadon ka election jo chairman ya kata pinsa kamtip kampanya le se dada la mi pai ba eken ka notification tena kaliang jongahi sehisian ngaso ban ai kumlei kerpang MDC baru kita baju ai ke jeng trailang ban penlong ya ka house lane ban penlong yeki session ki bopun bahagi session hakini ki arsenam duna ka session ka bayai ya rti klem dan jing penwit bat kumju ka session ka bajok tetak